Ka final match. Kabala penyai de ka foot Spotify knockout football tournament arjar arpsan arjar arpunreu. Hapadeng ka Lightcore FC versus Masar Ibro FC. Te matangi ya page ya kene ka semi ke baladem. Ki tim ke barat ba kini ki arli prelim. Ka Nagiu Irat versus Masar Ibro Sport Club. Kane kan Masar Ibro ka prelim ya kan Nagiu Irat Sport Club. Te kane ka Lightcore Sport Club ka prelim ya ka Maulai Impact Football Club. Te tim ke batof sudah gi prelim. Hakane ka final te ngini pe la ibang si saban ya pe. Sobhayawan parolok ke baju sotenat pun pe kane ka football. Ka prize te ka long bala tip top sisa. The winner ka long Lilac runners up Silak Siteng. Wow. Hakapor si baje an penilakai. Kajaka ka long Hakristimai Mini Stadium Smith. Haswa jongan ka final andan shwa hakapor khatway baje ka friendly match hapadang ka Mauhati constituency bat ka Maukenro constituency. Kini kiru kitim ke basatar ka Mauhati constituency ru ka babed ka Maukenro constituency ru ka babed. Ki winner ki long Silak ki runners up ki long Sanphojar jongan ka friendly match. Lakar pat ipiki parado parasnam banwan kersan ya ka football kebala penyai da ka foot Spotify knockout football tournament komsi benta ka jing ai mensim jong phi nalor gi jing lekai ki ba itnat ha ka ne ka sngi ka ba kham so tnat su ka long ha ka te ka sngi ka don ru ka lucky draw ka ba he bha ka ba hit bha kabala penyai da ka Smith Sport Club rangkar bat ka jing tre lang ka Sundrop Fishing Group. Kidong job jong kane ka sngi long hatu shipho lak ku bankong ka ba ar hadu ar lak balai silak basau silak pat basat hadu Sanphojar ka pai tiket ka long lai spa ka wei artli san spa ha ka por sau baje kan pen la kaya ka de ka lucky draw hadin balawai jong kane ka lucky draw andan ru sa ke jingput ki jingtem kinang ruai ki ba bit jong kane ka jela jongi ita ide I bahun marwain bat I ban jongi kinong pet hakane ka sngi don kam by siu free entry ya kane ka musical performance ka Smith Sport Club ka ai subhai phi ka ban kemen ye phi hakane ka sngi ki prado prasnam ki bana ri khasi jaintia sobha ban wan kersan ye yangi hakane ka sngi kumju ro itu ke basot na ya ka pet football ka bathit lucky draw bat kumju ro ya kini ki nong put no tem ki bawan na ne nagri jingi ki wapan sobha ye phi khublei sibun